Ka BJP Meghalaya hynne ka sngi lyngba u nongai ktien jong ka seng u Bah Kharkrang ki la pynpaw ba na ka liang jong ka seng ki thrang ban ïohi ïa ka Kong Nongrang kum ka DGP ba thymmai jong ka jylla. Na ka liang jong u nongai ktien jong ka seng BJP u Bah Kharkrang u la ong ba na ka liang ka BJP Meghalaya kan sa phah da ka jingthoh sha u Myntri Rangbah ka jylla ban kyntu ïa u ban jied ïa ka Kong Nongrang kum ka DGP ba thymmai jong ka jylla. Jong ka state BJP, in fact, ngi la kwah ne kyntu Chief Minister, Honorable Chief Minister la kam katto katne sngi. Tangba ngi khlem ïoh lad mar bym don post station. Bad ka jingkyntu ba ïa u ka long ban ai ïa ka shithi jong State President sha u Chief Minister ban kyrpad ïa u ban consider ban wanrah ïa i Kong Ida Shisha Nongrang kum ka DGP kaba thymmai na bynta ka state ka jong ngi. Ngi don bun ki daw balei ba ngi kwah ba in wan ma i ban head ïa ka police force jong ngi. Bad na ki likely ki kyrteng kiba ka UPSC ka la approve, ngi sngew ba she will be the best candidate ban lead ïa ka police force ka jong ngi. Ngi khmih lynti ba ngin kynduh ïa, ngin lah ban ïoh appointment na u CM da la wan phai ka 11 tarik, probably ngin ïoh appointment ka sngi Monday, but ngin sa hand over hi u shithi. Phi ong ki bun ki daw phi lah. Kawei ka dei kaba main ka dei i local officer nangne. And she has enough of experience. Ym dei tang hangne hapoh state la jong ruh, i la serve shapoh Eastern Range, i la serve shapoh Western Range. Nangta i la don ruh hapoh IB, Intelligence Bureau hapoh Delhi. And ka state police ka ïatrei ïajan ma ka IB department bad ka IB Intelligence Bureau. Bad kine ki baroh khoit ngin long ka jingmyntoi ba shikatdei eh na bynta ka state ka jong ngi. Bad i dei, and one of the most important thing is she is an upright, very upright police officer. Namar nga hi personally nga la ïatrei lang bad i. Ngi ïohi pat ba ka kyrteng jong i Kong Nongrang naduh u snem ba la dep ruh ka la mih, hynrei i khlem lah ban. No, the thing is, phi namar mynshuwa in the last, shuwa ban rah, you know, DG mynta, ka kyrteng jong i ka khlem don hapoh ka number 5. Ym dei na ki daw ki dei, namar ki dang bun kiba dang senior, ba kham senior ban ïa i ha ka service. Mynta ba dei ngi lap ba ka kyrteng jong i ka wan ha ka panel hi, ka wan nyngkong eh. Mynta kynti phi la kyrmen beit ba. Ngi kyrmen, ngi kyrmen. Ngi kyrmen ba ngin ïoh at least one Khasi officer leading the state. Mynshuwa ngi la ju ïoh teng ïa police officer ba lead ïa ka state. Bad ngi khmih lynti ba mynta sa shi kynti biang ngin ïoh.